Khublei phi paralok baroh sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta nga don lang hangne bad i director ngi, Bah Brightly Mynsong, ba shong ba sah shapoh Umsning. Te mynta ka sngi ngi la wan shane shapoh, ngi la wan shane shapoh Kshaid Daiñ. Kshaid Daiñ Khlan. Kam dei re Kshaid Daiñ Khlan ma, dei ka thaiñ Sohra. Namar la marjan hi te ngi wan ban shoot ïa kawei ka music video ba ai kyrteng Nga La Rai Kut, ka dei ka jingrwai kaba la slem ha ba dang sah teng te ha kaba khadduh mynta sngi la lah ban pyndep ïa kane ka music video. I actress im shym la don hi te sa thep ki clip ba la ring tuh ne por ba dang ring. Te hangne ngi don kumba wei ar lai saw san, san ngut ngi wan shane. Te iwei ruh i don i director khynnah i nang concentrate ma. Te don i ban kren ba director jong i. Ki sngewbha ba ki wan shane. Kane ka dei ka first time ïa nga ban poi ha kane ka jaka. Te mas poi kane ka jaka nga ïohi ba ka dap ka jaka kaba la biang bha ban shoot ka video. Te so ïa kane ka jingrwai hi ngi shoot ban pyndep ha kane ka jaka namar ba shatu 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 ruh ki dang bun ki jaka kiba ngi pyndep ban shoot. So next ruh try ngan sa shoot shane hi kawei ka jingrwai ka dei ka jingrwai jong nga hi. Kawei ka jaka kaba her na kawei ka jaka. Te ka dei shisha ta ka jaka kaba itynnad. Shane nga la wan la bun sien. Te ka sien kaba khadduh ba nga wan shane ka dei ha u snem 2006. Ka dei ka por ba nga dang don 16 snem. Still. 16 snem tharai. 16 snem, ka por ba nga dang don 16 snem. Kata ka dei ka last ba nga wan shane. Te mynta sngi pat de ngi la wan hangne ban shooting, te ki jaka, ki jaka ruh itynnad te. Leng sa. Te la shah director. Te. Sngewbha ba wan shane. Bang, la ju wan shane. La ju wan ba. Sngewtynnad ne em? Sngewtynnad em? La than jam. Te da dep nangne ngin ïa leit noh shatei ne bym jia noh. Namar i dei i pat ba sa tang khyndiat ba dang sah te ngin ïa leit bym jia noh shatei. Te pisa jaka ruh itynnad ha shatei.